panjirap nafi amar banga macam Delhi babu cuman wajib train amar bang wajib train sore temening ang bang lek mai lek cha senang mas Meghalaya te napa central banga bu bek lai Delhi dengan wata Jakarta Sumbal mah nanti central mah badan Jakarta dan dalam sang semenit ngan lek nama bang sore ke bek satu badan parlang ngatrai baro fikan mau ikan video ka ba ngapalat mana kami jong si sejan ti hapren ga tu video ngangit ba nakalen ka jong pi baro pa ba peles ngo yak ei ka ba ni somla ka siman ha ka ba nakalen ka jong ulai thu singi ka lomba nakalen ka jong utre po nakalan handai nakataw jong chingshit palat tu mi no nakati chaka ti hadin pa nakalen ka jong ka ba umudon phaino sha kini kecaka jola jong ti udon wui paru parlok de khar jungu ka ba lo ong ba yali no shadali ban litre hari onda la poi ba kiti kecaka ki baro kem shim lalong par lalong kumba shu sha thok lani sha karangkai ti ula sha ino no ha ko wini ki station 3 na podali ti hapreng kata par ulam mudur banwan phaino dang api katri banwan phaino sha shala ka jong kecaka henry sniu boka ka ba kapla ka jong la sha to no bat hang ta don ka pisa ti hadian balaja kita nak kelenga jong ladap lagi jing klumar kle bat ula ong yang bola phone shiki emeli ula phone shiki no henry umyo ase te kala jing rap pat kata ka ti ji thu ka jong lisi ka dei na kam dei ngam la bantep ti hadian pana kelenga jong ula karmau klek ba kadon ka channel YouTube ka kani ka jonga ka jong pi ki pat ba ka ba ladon nomor phone tu la shim nomor phone jonga ula phone tu la itu ba kita ki baro ki la ja ka ba mental la thia shimit ta station 3 ti ngadap la menzium go so sene ha bangai i ta ki baro ya ka ba mu hi ma tak bo la sen ro video bo la karpat shanga ba kum chor shpi pa bangin le ye ti ngapa nak lenga jonga ngan hapan pikir pat kum chor ngan hapan pik perkhat ba la ka de ne kam de yo le si ka de ka bu thok ti wala nak lenga jonga la persyang berwat jing te penre ngam la par ban yo ka batik na namar ngam i de la ki jong ki kman re nak lenga jonga nak lenga jong pi pa ba ngila persyang hi ban le kono ko ba tam la ka loi kono ka yeng ka sem ni yo no brief no na ti lisi lada kadiman ka ong baja man chini shilong ni shiki pergi bentar lisi ngila par banong bali pangkum ta re ko par kalong ba uja la ni sakut cha ki bentar ki ba laduna ki khasi bom don chu ti kolong ka igi ba so e par la ngi chu inor so ha ti ringi pat ba ki baro ki jeng penya pastar ki chong boleh ya ka ba pet ki ka baja ya ka jeng persyang ka jongi ka bangi thmu ban li chau yo ti samla ban wani lam chen ni ka chaka chong la chong pet ka di ka bashan ni ka pathok ban ma phi ben sala pat phin sei i khuli shibon আমরা কামে না তো কর হবে আমরা